Welcome to Mahatma Gandhi University, located in the picturesque landscape of Meghalaya. Our interesting range of programs provides an opportunity to choose the knowledge and skills as per the need. We have state-of-art infrastructure with fully Wi-Fi campus. The campus provides smart classrooms, well-furnished hostels, digital library, and fully equipped labs. Students have access to large acre sports complex, fully equipped gym, and music and culture center. We also provides various scholarship to students. Admission open now. Just walk into the campus or give a call. Ka parti ka badan hakaliang Persya jong ka ying dorbar thawan, ka Kongres, ka penpau ya ka jingbom menjur, ya ka give and take policy, habakran halor kane ka benta, nakaliang ka working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee, ka kong Mazel Amperin Lengdo, kalabu ya ka jingkeli na ka sorkar, bakan ay ayu, bat kanshim ayu na ka Assam, habayday bat ka jingpenbet ya ki benta khaput. Kalaong baha benta beningkong hapdeng ka jinyakran ka Assam bat ka Meghalaya, larai ban penbet shwa ya ka benta beningkong ya ki henriu teli ki Jaka, ha ka baka khana pararu kadan hapok ka jinyakran, tengin ay ayu, bat ngin shim ayu na ki. Kala ay jingmuru ya ka sorkar, kan bhashibun ba ka sorkar kan la ban ya penbet no ya uput usam, bat ban ay ya ka jela ya ka map ka bapura, Henry ka sorkar kamday ban berat ya ka history, namar kadai ka history ka ba penlong yangi, kumbang long menta, bat wat ken do thala ya ka jing te soskular ya ki long shwa manshwa, ubala te soskular na du manshwa. Di boy, ki kentup lang ya ka block 1, block 2 jong ka Janti Hills, bat lada pimun pen ong yanga. Bahap ya say kot, say sla, ban ya pen I ya kata ka jing day, try jong ganu ko jaka kan berboy ya kan kecing ya keren syakalenti ke babaklah namar belai ke jaka ke puta ha ke jela ke jongi kamdei jongane jong kisimet ka judei jong ka hima ka judei jong ki ran lani ka dei jong ki kur Tia ka judei ka rukom jong ginong song snong jong ka jelam Meghalaya bakim don kamsu banlet ya wat duleri kita kikon. Batla subha ya kita kilum kiwa ki madan jongi da kita ki degi wa dut lani ki wa he lani ka surok PWD kabaya pensam ya kita ki it ki hima ki jongi. Ti lada kas jela Assam. Kawan rampat ya kata kajing ya kana hadin balayo ya ke independence pat hadin balayo ya ke jela Assam. Ngingim dai bangin ko. Namar kata kajing ko ngu jungi ki ong bet ba ladai kata ka komiti ka basyong. Ikut ya ka act ayu ketu Bordoloi komiti kata ka Chandra Chud komiti ki badai kita ki komiti bala thau ke sarkar kami ki Reorganization Act Assam Reorganization Act ngalakan mal gitu ka act ta bad kata ka Bordoloi komiti kata ka Chandra Chud komiti ka ong bed kumbo ong ka Survey of India ba upon usam jong ka Assam ukun thup ikini ki jaka ki badai ki we ni kita ki 12 areas of dispute but pindi yu I ka rukum keren u kle do lani u menteri rangba jong ka Assam wong bet ba kim dei ki jaka ki bangia kaja kadai ka Meghalaya ka bawan kam ikini ki jaka pi ka jing buto ka jong ki lada piyat kat kum ka Assam Reorganization Act ka sarkar banding kong do jong gejela ka badai ka APHRC hit ko por kala de reject ya kata bat balai mangi nginsya ngimdan hoki kani ha ka assembly session banginum sya lanu ya kata ka give and take policy pin ai ayu pin shim ayu ha ka phase 1 jong kata ka jing ya keren jong kita ki ngut ki menteri rangba jong ka jela Meghalaya bat jela Assam la ong bangin shim shwa ya ka phase 1 kidai kita ki jaka ki la jer nreu tuli kita ki jaka ketika kana para
Kadon hapok kata ka jing ya keren. Ti nginya ayayu nginya simayu lagi. Kumbaka ong katuka bordoloi committee ladang bakla mga lani ka Chandra Chud committee ngam dakan mau hachu. Hiong baka block 1 block 2 li laay yaki. Laay gasa. Tenri pindalek chati pin UI bakis em kidaloi ki jungi kidang don. Aduh mentamane bat kitip bahaya lo jong uput usah. Tingim la bangin suya sya ya kani ke sarkar bakan nyom biya kinong so nong juga jela ka jungi. Bat ngi demand bet baswa banya let ya keren ai bat no shim ya kata ka jing ya keren lang jong baro kabaning kong yad halor kata ka instrument of accession and the next agreement yad halor kata ka rejection jong ka government kabaning kong jong ka jela ka jungi ha nyopo wai ter kabaloong bakam tre ya ka reorganization act jong ka yad halor kata kanong rim banong ba ngidon kam banlet syapo uput usam ban pet kijat benrio ayu gi basyong kumno ki sngo gitu ki try boluk ki try jaka ban kum mentali le ka asam badwut kala let kala register le gitu jaka bro ka ai free registration ye kita kinong song snong ha kita ki put ki sam ki jungi manong iki one register ngim simpisa sini aru tang ban pentai ya katakan nongrim jongki begitu bicara kinde jongki menakan ni kepadang sudep kesession gila ya keren syai ai no ke policy ya gitu ginong song snong ha gitu ki kaput kapsam bakiru kin wan register no wood namar lada ka hima la ne udaloi un hab ban wan lus im karat ki kikur kijat kiba doni kijaka ki putakin hab ban register gitu kijaka tapi ki folklore lapoy namar kani kedi kerukom penyaj nong penyaj riti dustur ke jongi pi hab ban burom ya kerti ke dustur ke jongi pila ai ngi ya kata ke rek kalong kabas nong tenat ban yui bakadon ke sarkar ha kani kecuk pen ong kabasuk ban ya keren ya ka kamput kamsang ki sarkar ndu mensyua kile ayu Lam leh ini sarkar baro. Takamot pila penrem lang ya kiten rai sarkar baro iken namar baro ki sarkar gila don mentah ha ka jingpet ya gani ka jela ka bai ki jungi nadu nyopo ter. Dang don ka parti ka balad. Parti thamai te kum ka NPP ka BJP te ki badang hunin te. Ka BJP le ban ong ha ka jela jungi dulu te kam don mentah iken namar ba karti ke dustur ka polisi penterikam jong ke BJP li te ka kentaj beti ki halor ka niam halor ka jinglong jingman brio halor ka jinglong jat benrio halor ka ketin ke telit te ngangas ngau bangi ke kongres ngin yai pertabet kin persyang da kumni kumtai ban pensngap ingi kin penbet kin penthame kin persyang bakin berngamru dakum tai tambang ni tingin yan bat ka bahasibon banjo iba lada ka sarkar kala man penbet yung ni uput usam bat ban ai no ikinong song snong jong gani gejela jong ya kemap ke betikna kenjen dalam hasibon ti kita kidi jeng yu i jonga but what bread ya ka history namar tadi ke history ke penlong ini kum bangilong mentah but what can tamula ya kajing yate so sekolah jong ki man shuwa ki long shuwa ki jongi ki batip khamsha ka shulam bo khasi umdei ujat benriu ubajumlien ban let yeng saw ban yasat haki yeng syari namar balai ngilong kajat benriu ke bajai kajat benriu ke ba jusha ya kajing ya keren kajing ya kana bakan long do long snam ban ngim jus ngau tenat ban shim ya kalenti jong kajing ya le snam kata kadai ke moto jong ki bawalam ya ka jela ka jongi no hill state no rest klemdon
ka weiru ka jingdu no ya ka mensimbrio bat kani ka sorkar kadi ban yai porto ya kata ndrengi di ban yang scan puncha kidon di kita ki jing ya soy ki dulir kot ya soy ki bar yang scan na ka bantau ka si juntia ba ngidei ban kan mau ba kita ki theory bala ai de kini ki nong yalam jong ka juk menta ki mot ban teplut ya kita kijing don kam jong kita ki kot kisla per ki ong em niya kat kum ka survey of India ka jela Meghalaya na du ko por ban shwa kala ong banginum ngen banginum sha ya kata kacing bha pot bha sam ta ka survey of India namar ha ka tu ko por nang ya pia ya ka jela Meghalaya ba ka jela Assam hau shejar kan dai spa nyu bu we nyu bu a tet kinong trei jong katuka survey of India ki dei lot ki asmiste bat ngi klem la ha katuka por bandon kino ki officials la niki clear nong trei jong ka survey of India ki bala doi lupa ki experts ki bala ban ong ba em kini gidi ki jungi kini gidi ki jopi li ki joka 12 areas of difference ki ong dei la dangam bakla but ikini ki 12 areas of difference kane tho ipi kidei lo rapo upot usam jong kari kasi jentia ha kaba kita kis em ndai kilaya soy ya kata ka instrument of accession hon ginong snong ha kita ki tha kapot bakalong menta kia kentup lang ya ki garu ki kentup lang ya ki asmi si ki hajong